Beli pi ki polok barok ngakwa ba pening singam bhai pi ha ka teng jong Jesus Christ ujong ni badai unong pening ujong ni. Hoi bentang le poi sa usnam ba thamai ba ngakwa ba nong kublai snam basuk ba thamai pi iwe. Bentang le poi sa ka we pat ka topik ya ka ban ya discuss na ya ban ya batai lang. Bat kane ka topik kalong ka topik ka badan ka mahadu kata-kata kamtam ha gijing im kristal ngajongi bat kamtam ha kini kisngi ya ka bangi ngi im mentah. Ka topik kalong uslap ubakado bat kajing perta kebajam. Uslap ubakado bat kajing perta kebajam. Ngakerpat ipi iwe ki bape ya kena ke channel kejongi pensim ya ki kolom ya ki paper kejong pi kenang me pela banto jingken mau ya ki jingkren na ki nongkren kejongi ki baper ya ke ban la ban I mensim ya pi lane kenang me pela ban yo jingkermen lane bangin long kita ki ba yang scam hadu ke bakut kasngi ke jingwan jong jisu jongi ba hasyo bangin sedang ya kena ke program ke jongi nginyok mentah ya ke jing tuai sedang Trong ini duai beliau bapa jengnya bahab neng ikwa banang no yemen nak benda kan ikalan bangi yo ban ya kren ban pule nak kakiem ke jame ha ka bai dai bat uslap bakado bat ke jeng pada bajam duai ba mensin jong blai undan kan bat baroki panelist bat baroki bai snap ya kan program nang ba ngin nang dan ya ke jeng ya bajam show bat me bat ngata duai ba ben don kat bat ni adu ke sedang adu ke bakut bat doai ba kene ke jing ya pule ke jang nak ke ke jang me kan ai mensim bat kan kershan kita sengap bat tukren lang ba mensim ko jang me ngi baro bat kam tam ya ki panelist abang pan apa yang tam jang Jesus Christ entah bah la kata men ki banisya menta hakane ka subject jongi menta katayo ki panelist ni don ya pastor Albert Camlin pastor Sylvester Champion pastor Amri Lengdo bat pastor Forget Minat Langsiang ni don ya kejengkeli bala pha engi daki men ki para bat kini ki panelist ken yarab hakaban cuba ya kini kejengkeli. Hello, Pastor ngaran kong ba lai pili kajingkeli. Kajingkeli kepada kong kalong way uslap ubakado. Sengaw kong ba kajingpuran kam ya kikitian kalong kapadon buon benta. Kublai ya kita kejingkeli. Uai uslap bakado. Pi hakapor jong jisu. Hakabenta jong kapertai kabau jisu uem. Kinong rap hakatokapor. Kisah don ar tali kislap hakachisnam ar jai kislap hakachisnam don uslap ubanengkong bat uslap uba ar uslap ubanengkong unhap hakapor bakinang sedang bantung ya kijing tung bat kamram jong uni uslap banengkong kadai ban ya rap ya ujing tung ban penmi ya kiso ban penhe ya uso handrai haswa ban ot ya kajing tung lan ya ujing tung ukba ukel ansawan uslap ubaar uslap ubakado bat ka kamram jong uslap bakado kadai ban pen i ya uni ukba ukel ta bar ki art li kislap ki long ki badan kam ban pen mi ya uso ngidon kam ya uslap uban kong handre ban pen i ya uso ngidon kam ya uslap ubaar ujisu ushim ya kini kinuksa bat upne jor ya ki bat kajing im kristan ngidon kam ya uslap benengkong kajing the benengkong jong umensim bakho ya kapor bangi shim ya kajing pen baptis bat ngidon kamru ya uslap uba ar ban pen i ya kata kajing long kristan jongi kenang bangi la ban ya lengba ki por jong kajing ngila ban long kita ki bala i naga bentah kajing ot ngila ban long kita ki bala bit labiang naga bentah ban kiu shabneng kane kadai kajing batai halor uslap ubakado bat uslap ubenengkong uhap hakapor Pentecost bat uslap ubenengkong unanya hap hado menta hakidok nod baper nagawai kapor
nakawai kelemat syakawai kelemat habaki pan hanri uslap ubakado ublay ukular baun ay hashwa baun ot ya ukeu jong kane kepertai hakisi bakado hashwa bagi yai lemba kapor jong ka jing jinjar ublay ay yangi ya uslap ubakado kanang bagi la ban yai sya ban yai ne haka jingai dalam ladangi don ya uslap bakado kerpa de pi pin pan ya uslap ubakado kanang bapila ban yo ya kabor ban yai ne haka jingai kublay Shibon Pastor Amri ya kito ki juba haka bedai ba uslap uba nengkong uba lawan ha ban ngi iba ya kane lawan ruban chia haka por chong ki apostle adem buci sula kio na syapnen bat leu pendap ya ki do sim ko but kata kadai shibenta chong slap ban nengkong bat slap ba khado kumba pilai osngau ba kadai kecing tray ke jong mensim ha ke jing em ke jonge bat bleu dak kwa bangi baro in yo adian yo ne Islam kangene pai menta sha ke jing kli ke ba Belai baka jing penia day ya uslap ha ka Bible ka yeng parsi ya ka jing yo mat yo mensim bakut nga aingu yo blay bang yo biang ya kini kapor ban ya kren ya ka ketin ke jong u kublay shibon ya icherman namta ka jingkli ke jong pi ha kani kapor rangi pek ya ki nong rep ki ba pu ki ba rep ya ka lengkha haswa bikin pu batkin bet yo sembai ki don kam ya uslap ba ki la ban thung ban tep ha ka lengkha khnang bo sembai ula ban san bat ba ka khandeu kan jam bat ka pan pau ya uni uslap ubahap ha ka lengkha ya ka jing nang san ka jing nang he jong ujing thung kum taru ya ki briu ki jong blay ha ki singi ki ba khadu ni don kam ya utau mensim ha ka dur jong uslap ba ngin long ki kristan ki banang nang san ha ka jingit kristan jingi ha ka jinglong ka jing im jingi ba ngin nang san ha ka dur ka jong kris pan pan pau ya ta ka jinglong jong ka jing riu blay bat ba ya ka jing im ka jinglong jingi on pen kala sya ka jinge srem kum ka jinglong ka jong Jesus Christ kublay shibon Pastor Minare kito ki jing penshai ki jong pi ha ka bai dai bat ka jing don kam yo slap ban kong ngi ba kum ki jing thong ki dekat kadai ke ba ki don kam yo ne slap nama klema u kenom la ban san but kumba pila ong kadai kataru ha ka jing em ga jongi kum kristan kam dai ka ba ngi ong lada ngim yo yo kabiang re kadai ka ba ni don kam nama klema u ngim la ban em but kadai kata ba ngin yo ya ke jing em ka ba kan jaman sim mangi san Jesu tang entang la yo yaw ne uslap ubalong men sim ba khoi bangi don kame ha ka jing ya lati ke jong kristanแต่มันตั้งในภายชาติจิงกลีกับบุญนาอีบะจอนวาลัง Menu uslap ubahaswa ulahap hacho ngidan kam banyo mat ya uslap baningkong haswa banyo pediang ya ubakado lane hato ngila ban pediang ba ya ubakado kublai shibon na ta tu jingli menu uslap ubahaswa ulahap kejawab kalong bau uslap ubahaswa ulahap ha kisngi kisnran ki banengkong jong Jesus Christ ha kisngi jong kabalang ka banengkong ya ka bau Jesu ulaseng ha kisngi Pentecost hausnam life huwe edi la theno yo slap ubanengkong lani uslap ubahaswa bar ngakwar banong bahagi tu kisngi kisnran jong Jesus Christ ki yo ekabor bar ki pleasure ham ya ka ting jong blay bar ki babun ki de smolungo bar ki ekli ne ki jikli Henry Petros ujubab dag basyai badag ba sngotikna ya ka bangila manusia mi ki kentien na ki kam ki apostol kalanong ka baar ka khat ka bakhan riu bat ka bakhan nyu ki kentiem la pasam sim ki ba ong kumni Henry kani kalong kata bala ong da ujoel nong tulpa kanjaru hakisngi ki bakhadu ong ublay ba ngan the no umsim jonga halol ka do baro de ki khun shanrang jongpi bat ki khun kan thai jongpi kini thulupa bat ki samla jongpi kin yu i ye ki jing tu pau bat ki teman jongpi ru kin posniu ki jing posniu bat ki jing kli ka bobut hatu ngidon kam ban yo mat yo slap ban kong haswa bangin yo priang
yau bakhadu kajibab kalong hooj ngidon kam ban yo mat shwa yo slap oban kong hashwa bangin yo priang yo slap obakhadu shu kajingkli kabobot lani hato ngila ban priang bet ya obakhadu kajibab kalong em ngim omla ban yo priang ya slap obakhadu lada ngim yo priang shwa yo slap oban kong nama ba slap oban kong ya ubala the umsim khu jomblei uyetrai ban ai ke jingkala ka bamut ka basisha ya we pa we bangai kat ba slap obakhadu ulong kabor ka bamut ladang yemyo ya ke jingkala ka bamut ka basisha ngin omyo ya kabor ban plai ka tin ke jomblei lane ban yalap shirham ya ka tin ke jomblei shekiwe kubre shibun Blai shibune Pastor Albert yakito ki jing penshai ki jong pi hakabai dai bat ki albenta jong ka jing hap jong slap api ong ba ngim la ban priang ni slap ba khadu klem slap ban kong bat kata gari ki jing shisha nama ba ublai la bo pen bangin yo yau ne slap uba khadu da ka bangi priang shwa yau slap ban kong but kat bangi dang ya page show ya kane ngene phai manta sa shakawai bat kajing kali ngadon kawai kajing kali ke kajing tmu jong uslap ubakhado kublai shibun ni kata kajing kali halor ke kajing tmu kajong uslap ubakhado ngitep ba yakren chang uslap ubakhado ngiran kamro ban keren sepang uslap ubaning kong hoi kumba la batai sepang uslap ubaning kong barsap bakado hendai yang kapor ng skwa ban ai kecuba ban lingkot sepang kecing temu kejong uslap ubakado haba keren sepang uslap bakado kamot kecing the no kejong ublai yang mensi bakoi ha kadur kejong uslap ubakado ti uslap ubakhadu uhab anda ukba ulah saiso bat uslap ubakhadu upen I ya ukba ti lemda ukba uyo ya uslap ubakhadu si ukba lani ukeu ula banlong ubam da mepha ula banlong ubastai ti kum churu ha kajing em bagajaman siam gajongi ngidon kam yau men siam bakoi hakadur kejong uslap bakhadu uban ya rap yangi ban penlong yangi kita ki kristan kiba la I bah lani kiba la kloy naga benta kejingwan keba asin kejong Jesus Christ ti ublai Ukraine ujisu Ukraine hakikam ya apostol kalnong kebening kong dekat baprawang pinyo diang ya kabor dalawan mu mensi bakoi kabor kapapura kabadap kerhai kata gare kabor kejong mensi bakoi ni kabau blai unthe ha gadur kejong slap bakhadu kaba mot unthe kampun palat ban ya kaba mensua tingidon kam ban yolmat ya slap bakhadu lada mi pen kret learning akmi ya kecingwan ke basin ke Jesus Christ di uslap bakhadu upen I ya ukba ha kecing em bagajam sim upen I ya kecing em bagajam sim ke jongi bangin long ki balak loy ya gabanya like baru Jesus Christ pat khamtam bangin yo ya kabor ya kaban saki na kaban tal jongu ku bless you kublai shibune Pastor Calvin yakito ki jing penshai ki jong pi balai bangi dan kam ya uslap bakhado ban kuma pilong ba kadai shibenta jong ka jing pen krek ka jongi ya ka jing wan ka jong Jesus ba ka jing pen krek ka jongi kadai ru shibenta jong ka jing ya sam ka jongi ya ka gospel ka ba bom juga ba baro ki breu ki dan kam tip ya kane ban ba ki breu ki jong blai ki dan kam man pandap ba sim koi hakabai dai bat katang ya pe chu ya ka jing kli ka babun tungin phai manta kajing kali ka ba ipara jungi dan hakaban ya raban pensha yangi da ipasa Sylvester Shankland ka number ka ba san ka ongkum ni hato ka long ka jingjia ka ba ka perthai kan yos ngodut
ne lada kan long ka jingjia ka ba jar jar bad ka ba shimet Panjuba beginning kwa wanai ka pharshi shapang ki shpong ki thesati na ka gospel Matthias arpusan nia I badan sanwat ki thesati ki start sanwat ki babi ki start ki dan ko opnyang jomen sim khoi ka ba sanwat kim dan ke ka bang I hangni ka long bala dengi hap ban yok yang ya ko opnyang jomen sim khoi ni hap ban wat bat yo no nong khi jo ka beng cheese press pi ki ba start kim la ban ai kliang bat ki babi kim la ru ban thiet ki hap ban yo yaka na Jesus Christ ubalong uta ubala kula ban ayu musim khoi perke ka bang yi hangni na ka pharshi jeng spong ki thesati ni la ba snut hu ba kene ka pharshi ka yang ya balang no markat kun ka tradition man penlong ya ka senakok ni dan kam sipong ki khat ka kan hun jeng ki riu ngai perke ka bang yi hangni ka long ba kat kum ka shiti nong kong al korin ko nong ba khat wei khat ba ar kabriu ka yeng ya ka balang but baro ki khot jong ni ka balang ki ba yo diang ya men se mo khoi ti ka ka bangila ban yo ji hi kai na ka ni ka long bangi hap ban wat ya ka shimet ka ka kam ba marwe nimla ban kwi ti ba ka balang baro ko we kan yo diang yo men se mo khoi ka Ellen White ha ka God select messages ka volume ka beningkong kaslag ba shispa ar ko ngimla ban kmi lenti ba ka balang baro kan yo pediang yo mesem ko ne kan don kata ka revival ne ka jingkiem ban pediang ya kani lani uslap ba khadu kade ka kam shimet si ngangi scam ba kani ka pharshi bo Jesus Christ ai kan yarabi ni ban smooth hu kumno bang de ban le na shisha ana ba the yo mesem ko kitu gibri ki bab sungu hi yo slap beningkong bayang pharshi ya ka jingkla ka bomoy kin la ban sngu leni kim la ro ban sngu an habo slap ba khadu an hap phang ka jing pentmai jo ka jing im jong kirim nge ke bashisha ke ba pen pau ka jing long chu kres ki sni ka ba khadu kumbalong ha ka sni pentecost habo mesim khoi one half bon ki bru ki small for kim sham hang ye ga jing ai what habak you ye ga jing tre ba shit ham but ba pla an habo slab ba khadu ha Kublai sibuna pasal sang kliang ya gitu ki jeng pensyai ki jang pi ha ka bai dai ban ka jing yo tiang yo men sim ba khoi ubalong slab ba khado ban ngayo I ba utau blai ba da kwa ya ki kun ki jang I bakin yo ya men sim khoi kamtam ya ka balang ba jam ban u ai ru ya ka man ka balai do ka shang hangi la dan kwa ne ngin yo bangin pediang yo men sim ba khoi jang blai kumbab yi nang to ka parsi jong ki shi phang ki sa ti pi la kran oi blai kwa ki pa ro bakin yo ban leg bat nong le kuren le thang san but kadai ka ching shi sha ba ka shang hangi henre kwa ngi bangin duai ngi yo diang ya kata tangin phai mata sha ka ching kli ka babon Hatu kidon kinu ki kendon ki badawa yang I haswa begini yo pediang yo uslap bakadu hublai ya to jing klim hatung idon kam ne man le ai ban yo yo man se ma khoi ngri bat sngo tho ba man se ma khoi udai ujing ai sngo bha jong ublai udai ubala pha na ujisu ukenja blai ubatrai na kabenta ka jing pen em jongim handrai habe kran chapang ka jing the jong tau slap khado ka jing the bor jong man se ma khoi hak ta sngi ba khado ngidon kamban le ai wala long ujing ai sngo bha jong ka beneng yangi kumba ka beneng ka ai ya ukon ujisu handrai ka benta jongi bangi haban le ban yo yo man sem ba khoi ngi haban phai sha ka bible no Matthias klon nang ka bhinyo ko khat ka bhinyo ka ba ong te pan te on sa ai wa te pin sa shem te on sa ple ka context jong ka ne ka khat ka dai bangin pan yo man sem ba khoi om bangin pan ya ki kinja don kam jong ka pertai ho oi ka primary ka secondary jingmut jong ka ne ka dekat kadai bangin pan ya ki junon kam jong ka man si jong ka jing em jongi
Henry ka primary meaning jong ka konteks jong ka kadai bangin pan ya umen siem bakot. Ladingi pan ublay unsa ai. Ladingi tir ublay unsa play. Ladingi war ublay unsa ai hangi bangin sa syam ya umen siem bakot. Kabenta jong i ban bangi haban le ban yo umen siem bakot kadai bangi haban duai. Ngaban pan haga jing duai. Ngaban wat haga jing long singa red jong i. Kenang pingi la ban yo umen siem bakot. Kita ki bampan dalai kem la ban yo yang mensiem bakoi tang ki bapan bakin yo yang mensiem bakoi ngiken mau hakapor jongki apostol dan shibun ki briu hakapor Henry tang ki apostol but chispa ar pengut ki bapan but ki ba yo yang mensiem bakoi hakapor kamra ka ba hajrang kalong kumjui hagisngi khadu tang ki bapan but ki ba wahat ya u nadu mensiem man lakasngi man yo ya mensiem bakoi kublai shibun Boleh sibuk ni pasal Amri gitu kijing pensyai kijong pi atau donem ki kendon mengilaban yo yang simakut kabaneng kong wan show boleh kumbang yang ilong bat kawal kong pila kren tupan ti unsa ai tu ti tu unsa play batu wat ti pensation but kane kadai ka bangila pan le kong ki jong boleh bat kula ban ai kita bangro ki bapan namar bagade ka mon ka jong boleh Teman-teman ni pai syaga cingkeli ke babuan. Hatu unlong ubaleng baka ayom barok kawe ni ka jingjia ka batang shisni. Pastor sumpah jubam ni ka cingkeli. Katkum ka last day event kasla ka basispa propsau ka paragraf ka basau ka ong ka jingthe book yo mensim book hoit haga sni jong ki apostol haga sni pentekos kalong ka jing sedang jong uslap bahaswa lani uta uslap ubanengkong barka jingmi kalong sisa kebadan buram haga por jong kabakut ka jingdon jong mensim book hoit kalong banyaidon bat ka balang ka basisa ni sngo tho katkum kane ka jingtho ba umensim book hoit undon lomba ka por barkata ka ayom ha ka ba ublay ula ibit banthe ya umensim book hoit kan omdei tang haga sisngi Kublai Shibon. Kublai Shibon pas forget bina langsiang itu kijeng pensyai kijong pi hai ni don kam here ban yang bagi Yesu mana kasing bagi kam kaba menhaban yo dian yo mana kasing ban kadang inang song tu shu yang ni ka subject ngidang don sa kumbakat tu kan inteli kijeng keli ban nga karpari pibaro pen ngam namar ba pinsngok tu namar ba kacing ya keren gi jongi hakane kadai ka ba ya kendon adu ka bakun pinsa song tu sha ban lada pidon ya kinu gi jingkeli ya kitu ki bani la cuba ngadu mena pila ban tho ban lada pi don ya kinu gi ba pi kwa ban kren ban keli tho ya ki ban tho shangi ni kloi e ban ya rab ban cuba ban ya penlam lang ba katin ka chang ublai tangi dan hang ni ban ya rap ya phe bat to ai ba kan long ru ka ching kule ka ba ai ching man toy om tang nam da chang phi ve ya ki ba ying basan ba ri ba lo pro chot chang phi bat kuble shibu na ba phila don hadu mentang rengi dang don sakato kan li ki ching kli shu shu bat matang nya pe ya ka ching kli ka babon ka ba ki ipara jongi dan man keli. Kublai Shibon pastor ya kecing jumpa joki ya kato kecing keli ke babot kalong hato barok kikin hondiam kuntop ya ke Adventist ki badiok pediang yang leo selap bakado. Kublai Shibon na gamta kato keli hato barok kikin hondiam kuntop ya ki 7 Day Adventist kin yo pediang yo selap bakado kajubab kalong ambaro kikin hondiam ambaro ki 7 Day Adventist ki banyo priang lani yo mat yo slap bakado lada ka jing im ko jongki kim shem la long ki bala pengkre ha ki sngi jong ki sanran jong Jesus Christ ha ka sngi Pentecost de tang ki tai ki bala pengkre ki odiang ba ki omat shisha yo muslim ko jong blai ha ki sngi ki jonga ka jong piru yo muslim ko jong blai ha ka dro jong slap bakado de tang ki tai ki bala pengkre tang kita hi kenyo priang bat kenyo man bat ka kitab u Joel kalanong ka ba ar ka dekat ka ba ar pupra ter ka krenshai bat ka ong
Di kan jaru hadin kata bangan textbook ialah musim halor kedok barok. Habaong kedok barok. Kabamut ye kejat benri barok. Habaong hakedok barok. Kamut napang. Henry kadkot kaba life art ke kerensyai. Di kan long ba uwe barok ubakot kerpat ye keteng utrai on penem. Ka Bible ke kerensyai. Ba datang kita ki bakot kerpat. Datang kita ki bapan ya ka bau Jisu on pepan te on saai. Datang kita ki blak pengkrek. Datang kita ki ba layomat ya ka jengkela ka bamot ka basisha. Ken yo diang yo slap o bakadu hakisngi ki bakadu. Kublai shibon. Kublai shibon ya pastor ya ketu kamat kabadon kam ba ombaro ngin yo yo slap bakadu datang kita ki bapan. Ban bangin nang smutu shushu ya kene ka benta ngidan ya ka jengkeli ka babut ka ba ipara ai chongi dan man keli ta ngin ya pet ya kene ka jengkeli ka ba ong Aduh kibre ki bom syam lapen krek kindu no ya kane ka jingjia kat baki we pat ki balapen krek kin yok pediang. Kublai shibun ya kata ka jengkeli ka ba long hatu gitu ki bom syam lapen krek kala bandu ya kena kecing cia kamot ya kecing yo amat ya u mensia makhoi ha ka dur jong slap khadu ka cuba ka belengkot pat ba bet ka bang adon ban ai ka pol ka long hooi kitu ki pom syam lapen kre kendo kenom yo amat ya u mensia makhoi kenom yo adyang ya u mensia makhoi ha ka dur jong slap khadu ku bang yo iru ha ka por ka jong ki senran hakapol ke jongki Kristan ki beningkong langi pulih ki kam ki apostol ke lanang ke baar ke dekat ke beningkong bat ke baar ni indai badai tang ki tu ki balaya don lang ha ka wei ke jaka ki bala pelupor ha ka bania duai ki bala yo pediang yo mense makhoi ha ka sni pentecost ki kam ar i wei ka ong tian dala poi ke sni pentecost ki parok ki la don lang ha ka wei ke jaka ki la le ayu Kemudian kila penepor ke benduai, kila duai, kila pan, kila karpah, ya kabor ke jong belai, ya kabor ke jong mense yang bakoi. Mat kum curu hagi sing ki bakhatu. De kitu ki brio ki penepor haga jing duai. Kitu ki brio ki penteli ya la de. Ki bala pen krek ya la ki dok not ki jong ki ban yok pedang. Ya mense yang bakoi ya uslap bakhatu. Handrai kitu ki bom syam la pelupor, ki bom syam la pan, ki bom syam la pen krek. Kila bandu ya uni uslap ubakado dari mensi yang bakoi. Kublai shibun. Kublai shibun ya pastor bapila pensyayangi ya kene ka benta ka badan kam. Hoi ngilai kren adu mena kuma pilih asngau barangai skamba kata kacing pan bat kacing duai kaba nadu ka donun ba blay kwa yang dekat bangi ya jam syafrang idan sai ka we ka jingkeli ka ba I parai jongi idan ba tongi na phai ka ne ka jingkeli ka ba idan Hato gandan ka jingkot ne ka dak papau ne jingpen bena haswa ka jinghap jong slap khado kumba hakapor bakhayu Jisu kabasa napna Jisu ka khat prasau sao bat kiwe kilong ki bala porta bat pensyai Hakabedi berkeni ke jingkeli ngatringin ke mau ke ba lajia haga ke history ke Bible ke kren ke thu lepas pang ke jingwan ke Jesus Christ sepang ke jingpen sle Jesus Christ ke kren ru sepang ke jing sanap na Christ ke kren ru sepang ke khat praspa sausau anabat pun khoi no ke jaka kentang kini ke jingnya thu lepa ba labtha ke bagi ong ke time prophecy la ne ke jingnya thu lepa jong ke por ba ke Bible ke kren Henry hakabadai bat ke jing the yo slap ba khadu munsim ba khoi ke Bible kala thu lepa ba ke sajia Henry kam syam ladon kata ke por ke balabu kerpang ke Ellen White ha ke got selected messages kasla kaba shis pak nai po ana ka volume ka ning kong ngam don ka kubor kaba kerpang
lani ka bashai ban ya thu ya ka por bo bli u thek musim ko lani ba slap ba khadu an ha henry ban long ki bashingai bandan hakal yang ka bashingai ni dan ka ban long ki ba pin kre man la kasni ni ban long ki ba kloy ba priang yo musim ko ka Bible ka kren ha ka kitab u jowal ka nong ka ba a ka khar ka ba ar pra ba at khnai ba at sa the yo musim ko but Joel le thu ka ai ka ban sajia anda ba the yo musim ko da ne anda busap ba khadu un hap henry ha ka bai de ba kadak kesien lagi kidak kesien kibade ban Joshua ka jing hap ka jong musim ko ngim da don ka khubor ka ba kerpang lari ka ba shai na ka Bible henry ngitip ba shua bu Jesus Christ unwan ublei usathe ya uslap ba khadu Kulai shibun ya pasal syang klang ya gitu jing pencai kiba ngilayo sneo abang ipet ya ka Bible ngi iba kiba bun ki jing chia kiban saja ublai da pentep ban akabai dai baru mensi makoi hoi ublai u pentep kumno bangin yo pedang ya ka da ka jing pan ka jing ka ba manak sing kam dai ka ba ni ap ya kata ka sing ba mensi mun wan ba ngin sayo pedang re kadai ka ai ka ba ublai kwa bangin yo malakasngi na maladanginge bangin na em hakasngi ka bakhado ladanginge ba kapor ka bangin em kadai bauchi sula chang ni da kwa e banda yo pedang ya yo matsim chung blai to ai ba kan kan long ka ching kasio ka ching pen kan ma ba ka ching pen km ya ka ching ke jong a ba ka chong e tangidan ya ka ching kli ka babon ba ngin yo snow ya kan ka ching kli na i para i changi akaban yarab ban pensya di pastor amri lando Kajing kali ka bakat way kong kumne hato kajing hab jong uslap bakat do kan long haswa ka ain robi bar lane shwa kajing khang ya kala jingis nei ya ka jingli hatu umunsia makoi un the hashwa ka ain robi bar lane hadin ka ain robi bar kidon artlik jing batai don ki ba ong ba mensia makoi lane usla ba khadu un the hashwa ka ain robi bar bat hadin ka ain robi bar han ngam kwa ban rung sha ka jinga tainia ba lada un hap hashwa lane hadin han wat ka shakri jong ublay kami sesuai ka ong haka jing tho jong ka selected messages ka sla ka kitab ka banukong ka sla ka chispa khandai puar ka ong ba ngim tip lano ublay unthe ya uslap ubakhado kahi ka ong ngim tip lano ublay unthe ya uslap ubakhado hanre ngi kum ki briu ki jong ublay ngim dei ban ap khmi ya ka ayom jong ka ain rubi bar lano kan wan tingin sapan ya umensim ya uslap bakhado kamlong kumta hanre kita ki ba ap khmi ya uslap bakhado kim ap ya ka ayom lada kawan lana kamwan hanre ki kin long kita ki briu ki bayai peteng ban pan ya uslap bakhado nado menta haka jing im jongki haka jing duai jongki haka jing pule jongki lada ka jing seng halong haying lane haying mane lada ka long marwe kajing duai jongki kajing shakri jongki kinyai peteng ban pan ya uslap uba khado kumba ublei uang pimtip lano ukon jong ubreu unwan kumunong to hanre to pun kre ngi hapan pun kre na kamta ka jung the jong uslap khado kumba ngi pun kre na kamta ka jing wan ba arsin jong jisu ngim dei ban ap ya ka ayom jong kar ain rubi bar hanre ngi dei ban yai peteng ban pan ya uslap khado nado mentahi namar ki briu ki bala ban yang ha kita ki sngi bakhado ki sngi jong jingma ki sngi jong jing shitam ki de ki briu ki ba la don ya ka jinglong jong jisu ki bala pen kala yaki sha ka jinglong jong jisu but u jen ban trekam ya ka jing pen kala udai u mensiem bakhoi bat ka ka jing pen kala kam wan ha ka shimel ane ka shisngi hanroi kan wan man la ka sngi ha ka jing it jongi sha ublai bat kalong kumju hi kajing panjongi ya usla bakhado kamlang ha ka shiklimat lani shisngi kan ya peteng nado menta man la ka sngi ha ka jing ya inti jongi ha ka jing em bat tat anda ublai un kaman ya to usla bakhado un the no in sa yo book ya u laringi wat ya u nado menta
man la ka sngi ha ka jing im jong e the one am up ya ka ayom hamrei sedang no ban pan mentah namar kam dei ka jing pan ka bing la ban pan ha ka shimit la ne ka shisngi ka de ka jing pan ka bing ha ban pan man la ka sngi Kamut ayu haba ong ba unlong uba kamjur banya uslap uba ningkong. Ya umen simbokho ya ubalathe haga sni pentekos latip kum uslap ubanengkong haga por jong kabakut ublei unthe khamjur ya umen simbokho uslap ubakhadu udei ya kapor jong ka ayom on baki briu kinla ban yengskem haga por jong kabakut namar bakapor kalong kaba haru kata-kata ya kibriu kejong blei kiba im hata kapor kanang bakinla ban penkre ya kejingwan kejong ujisu kidak kisin kibapau baki kibangi khmi lenti hakta kipor ya ka jingthe buk ya umen sembakhoi kelong ka jingkala bamut daki hajar ngut kibriu haka sisni kabaar umen sembakhoi unyarap ikibriu bakin kren ya ki weipat ki jatkiten ha kabakin snothu ya ki jatkiten kibaper khanang banla ban yalap ikaktin gejong ublai kabalai ka jing wantu jong kibriu na ki weipat ki kiliang na ki weipat ki kenhun kalong hakata kapor ba kinwan sya ka balang ka basa ka jong blai bat kin wan phai kita khot balang ki belaja ro kin wan phai biang hakata kapor nangta ka basau kin omne tang haju kibriu hakata kapor kin omne tang haju kin lej keleng ki jaka banyalap ya ka ktin ka jong blai haswa ka jingwan ka jong ujisu kita kidei ki jing penpau ki bangila ban khmi lenti ha ki por jong ka bakut kum balalgia ha ka por jong ka balang ka banengkong ha ka sni pentikos onela poi ka por ba ublei unthe yumen sembakhoi ki briu ki jong blai kin yeng banyalap ya ka ktin ka jong u Blei pun pasa ya kene kijing jubab ke jong phi oi ngas ngau tanat ya kene kimat ya ba pipi la wanra kaba daki hajar ki bru ki ban wan sya kijing kala kaba mod nang ta kinong yalap kinyalap sya ki jaka ke ba pher nang ta haba ki bru ki nyo sngew ya kene kijing shisha kin wan sya kabalang ka basa ke jong ublei lane kin wan sya kata ka jing shisha kat kum naga kting ke jong ublei bat kinong yalap kinyalap da ki ktin ki weipat ki jai ktin but cái balong ke badan kam khane kalong ba ngiye doai jur kum kita ki breu ki jong ublei bang ngiye doai jur ya kane ka kam ya ka ba ublei un sale ha ki breu ki jong u ha kita ki breu ki bala pendap da umen simakhoi menta nginyo pat ya ka weipat ki jingkeli na ki hemen ki para Saya sen biang kemudian sibon pastor sakawai ka jingli bakado bakani ka jingli kalong hato ka song teli ha ka jinglong blak loy jong iban priang yo ngila jutip bakaladan kalat hakaba unhab house nem khat praspa prapopra hato don ka eke ka bangi ngila bas ngotho la ne bangin nang kata phi ka bible ka kren shai bangi don kam pan ban yo tiang yo musim ko Matius nyo pan te an sa ai ti te an sapli wat kin sa shem ban ni shem ru ba Jesus Christ ong la da ki kimi ki pa jong ganek perthai ki kimi ki pa ba kin jado ki kloi ban ai ha ba ki khon ki pan kim ai ru sen ki ai e ba ki khon ki pan ti u blai ru kum ju u kloi ban ai hangi u so ba ko ula kular ki sindran ba ki don kam ban duai bat ula kular bo un pha yo mun sim ba khoi bo un don rangkat bat ki bat pengen ban persyai bor ya ki ba kila banyala pi gospel udah jisu ba kular ba un sa ai ti ka ek bang isya ma ki kam ki apostle ko non ko ban ko khat saw isya ba ki sindran ki duai shitli ta ka we ka jingmon ki plai ki pop joki ki bread ki jing sarong joki ki bread ki jing pher pring joki but da shisha ngidon ka benta bangin pan yu musim ba khoi but ublei la ban the yu musim ba khoi kat bangin pat long ki ba kloi ban priang ka ublei jupen bor tingi slotu ahang ni ba ngidan kam shisha ban le ka benta juni baro bangidan kam le om kalong om ban khuslai jongka nama gari ka kam ka jong ublei ada ke ek bangi de ban le kalong bangin long ki ba kloi ban sha ba ublei un pen khoi yang ni khlang bo musim ba khoi ula ban wan ngidan kam ban pen kre ngidan kam ban priang ye
man la kasni da ka bangiai duai da ka bangiai bread ya ki jing thala jong ne ka pothe de ki jing strong da ka bangi plai ki pop ki jongi show play hoi ka ji shem jo ka bala ku sam khat praspa prapupra ka de belong ka ji kai nam ta jongi ke ka bangi i ha uni uslam khat praspa prapupra ha bangi i shisha ya ki jing jas ha ka to ka por ki don ki jing ki dak kishin ki ba i ba ni rajan shisha sha ka bakut bar ke ga bajia usam khat praspa prapupra la penya stream bar ke jinga nanti jong ki khun Israel men ba ki don Kadesh Barne ha ba ki don ha kanika border shua ba kin le shari kanan kila jan po shari kanan nena mar ka jingbom nge joki nama ka jingbom yetli joki nama ka jile pressure joki kila haban yak biang bon snem hari cloud shua ba kin po shari kanan how do you sam ka prosper proper prang yo ishi sha ba ka balang kadan deng ka jingbom pat pen kre kidon ha ka por ba kimpat don ka jinyetli kadang don ka jingbom nge deng chong but uble umla shisha ban wanra ya kata ka revival dan ka jingkim ka shisha ho ni sungtu ro ka ko por ba uble unwan sing ka protein la dang ni la pen kre ning ni pat pen kre uble udon ya ka por jong u pi ya ka jingwan asli jo cheese press shem la rai de kibrio ude uble ubarai banwan ba unwan udan ka por ba unwan ba ngitip ro ba anda bunwan kidon ki bala pen kre bat ki bab shem la pen kre Mesin jo boleh unom yele boleh junom komong i ke kitab Genesis komong reu bat lai. Boleh ai kalat yang ni bangin penkre ban pedang mesin bukoi. Kai ka bangi sungut nat ban syam ha kitab Joel komong ka al kolong ba. Idan ibenta ibasa ki breu ki jo boleh ki ban yo pedang mesin bukoi kum balong ki sanut ki thai sati ki basta. Kum taru kinan ki breu ki jo boleh ki bala penkre na kam tekni ka por ha ka banda mesin bukoi jo boleh unwan ha Blay pastor ni don ye ka jing khat ka ba blay ong ale ngi nya nya lang la da ki pop ki jong pi ki saw han te kan sa le kum ki yor ban ba blay on the ayo ta usla ba khadu khat ye ngi ba ngin yo ye ka jing sai thao ba bang yo ye ka jing so ba ki real blay shi bone nam ta ka to ki jing chuba ka ba sha ye ka jong pi ban ngin ya phai man tai sha ka jing kali ka ba buan Kei kajing pertaba jam. Bari lakot ya ka kajing pertaba jam. Pastor sumubaya samingi ya kani kebenta. Kebelah sibuan ya kita kecing keli. Halor ke kecing perta bajam. Balai lakot ya ka kecing perta bajam. Kandiat kumnu kani kecing perta bajam ke sedang. Habang pulih ya ke kecing thok jong ke elan jiwai. Ke batai ke ong ba. Day uslap uba khadu, day mensiam bakuai, uba wanha, uba kibriu ke jong belai ke yok pedang, mensiam bakuai bagi kibriu ke jong belai ke yok pedang, ha kedua ke jong uslap bakhadu, umban penmi ia kan ke jing perta bacam, umban penmi ia kan ke jing perta bacam, kai kan ke jing perta bacam, kan ke jing perta bacam, kadai ke jing yang lap, ia ke gospel, ke babam jukut. Kadai kecingnya lap, ya ke kubur ke jong kilai angel. Balai khot ika kecing perta bacam. Kadai ha ke ba kibriu ke jong belai. Kibriu ke balai shon sharp ke jong belai. Ken yang de kecing slur. Ken penbena, ken perta, ken ya lap, ya ke kubur ke jong angel ubalai. Ya ke kubur ke jong angel ubalai. Kablong kecing maham ya ke pertai ya kibriu baro. Bakim day ban mani yom rat cloud. Bakim day ban mani dam yom rat cloud. Kadai kecing maham bat kecing khot ru yaki brio bakin pai show belai. Bakin mani yo belai. Bat kani kecing perta kadai kecing yalap. Kalong hakaba baro ki brio jong ke pertai ken yo snow ken tep. Ya ke kubor jong kecing shisha. Ya ke kubor kecing angel balai. Uba ban khot syaka jingmani ke basisha ti kacing perta ke bajam kadai kacing perta ya ke kubor ke jong angel balai kacing yalam bat kacing perta kacing khot syaka jingmani ya ublai ha kacing shisha
pila banyak puli ke ni ke kubur sepang ke jong ke lai angel hai ke jing pen pau kalau dong ke bakat sao pensiam but pila ban puli ke bai ber ke jong pi pila ban pai se ke jing pen pau kalau dong ke ba khat sao jing pen pau kalau dong ke bakat sao but hang ni pi no do ke khot ke ban riu pi i ke kubur je ke lai angel but kedekat ke kendai ni ia ke kubur yo angel balai bala buat udah ong dah ketien bajam ngap ong dah ketien bajam la dau nu ru mane dam yo tam klau mane ke dur jong ber pedang ni kata kedak ni ke kubur dai ban maha dai ban pertajam syak perthai barok ka wai bat ki briu ki jong blai ki khuan ki jong blai ken yang dah ke jing slur klam ke jing syapti anda kilo yo pedang anda yaki la pendam te kabor ke jong mensi yang bakhuai hakadur ke jong islam ubakado ko bless you ko bless you pastor ye to ke jing jawab ke jong pi hoi ngis ngau thu ba habangi khot yano riano da ke tin ke bajam anangi perta da ke tin ke bajam ngis ngau thu man ngi kwa eki bakin yo ngau kloi lana bakin wan kloi shayeng but hakju kapor kane ke khubo kuma pilih ngau mane kane ke khubor ya ke ba ublei ukwa iki beru baro hakane ke perthai bakin yo ngau ya kane ke khubor kloi kenang makin wano shayeng kenang bakin wano shau jisu bakin tip no ya kataka jing shisha bat kwa ban ai khulei sisinya pastor bala pencai ngi ya toka ya kane kemat bat menta ngiyo biang ya kejing keli na ki hemen ki para Hado kajing yo amat yo uslap ubak hado bat kajing perta kabajam kindan kajing ede hakanu karukam Kublai shibon nam ta katu kajing keli hato kajing yo amat yo uslap bakado bat kajing perta bajam kidon kajing ede hakanu karukam hoi kadon kajing ede bat kajing pla kabakraw ngakwa ban pen i pi ka wei gunuksa hakipo jong kisnran jong Jesus haba kli yomat yo slap oban kong long ba kiomat yo musim khu jong bleda ka bakila ban lej ban pengkhia iki ba bun ba ki ba pang bestom haba kiomat yo musim khu jong blei kidala ru ban be iki ksu ki krai kham tam e kida yo ru ye gabor ban yalap sherham ye ka ting jong blei klam jing nang jistat bat kida yalap ye ka ting jong blei da gabor ka bakraw kong juru hakisngi ki bakhadu hashwa boble un no iki nyow tili ki klam ya ki balakron ha kitab chibun pau klonong bakhan brio ki brio ki jongblei kin se yomat yo musim khu jongblei hakadu jong slap bakhadu bakata kalong kin le shibun ki kamba bakata kalong kin be ki ksu ki krai bat kham tam e kata kalong be kin yo ye ka bol mani lap sherham ye ka ting jongblei da ka bor ka bakraw ya ka ba ken lej bat pertai ki khbo jong ki lai angel ya ka ba lakron ha ki kitab chimpun pau kalonong ba khat saw ka khat ka ban riu teter ya ka ba ken lej ban yalap ya ka khobor jong ki lai angel ya ka ba tip ka gospel babam jukut kublai shibun pastor ye ki jing jubab ki jong pi hoi ka pen kemau nga ya we nong tho ba kerteng ew to ser ong kumne la da shim ya umen sim khoi na ka balang gejangi kumba khandai phosan person ki kam ki jam ki jing train ki jangi ha ka balang ki nya shakmat klem dei i ka ta ki jing apher hin reu ong pat kumne bala da shim ya umen sim khoi na ka balang ha ki por jong ki apostol kumba khandai phosan person ki kam ki jam ki jing train ki jong ki ha ka balang kan sange no bat ki jing apher kan long ka ba shibun e hoi ngi iya kene ba mentahi hai kene kisngi gijangi ngi duna bat ngi telot ngi dan kam ya umen sema khoit jur hadu kata kanang mengelak manlong ki banyeng scam mentang ngi sngo pat biang ya kicing keli na ki heman para jangi hado kados nem kane ka jing perta majam ka jing thmu jong kane ka jing perta Kapor jong ke jing perta ke bajam kan ne lemba kapor jong ke jing jenjar ke bangi tip kum kapor ke jing jenjar ke jong Jacob. Kan ne kapor jong ke jing perta ke bajam kan long haswa jong
ka jing sedang jong ke nyau teli ke klam ka jing themu jong ka jing perta bajam kalong ban perta ya ka khubor jong u angel u balai ban pen kre ya ki ru khoi ke jong u blai ban yeng ha ka por jong ka bakut haswa bo anthe ya ki nyau teli ke klam udai uslap u bakhadu kabor thamai ka ba pha na ublei kaban ai bor ya kan ni ka jing perta ka bajam ya ka khubor jong u angel u balai kat kum kelas di event kasla ka bachis pa propendriu paragraf ka basau bat ka basan kable sibon pastor ya ka jing chubab ya ka ba phila ai oi ngas ka tanat ya ka jing ong jong we na kinoy lap jongi ba kerteng u Stephen Board ba ong ba haswa bang lap ya ka khubor ka balai ngide ban lap ya khubor ka ba haswa bang lap ya khubor ka ba ngide ban lap ya khubor ka banekang kum tangi kum kibreu ki jong blai ngidon ya ne ka kam ban lap ya kini ki khubor bat kham tam ha kini kisni ka ba khadu ya ka ba blai ula kular bon the ya men sim jong u men yelap da ka jing perta jam shakibreu baro ki badan ha kana ka perthai mentang adan ya kana ka jing kali ka ba day bat ka jing lap ya ka gospel na ka ba day bat ka jing lap ya ka jing shisha na ka thing ka jong u blai oi shibun ki breu habangi kren bat ka jing lap ya gospel kamdai ka basuk ban yelap bat kamdai ka basuk ban yelap syabaro namar kidon kijaka wat mentah heru ki bom pat jua sngau ya ka kubor na ya ka gospel katkum na ka bible na ka kijing shisha katkum na ka bible kadang kana ko pat kijing kali hato donmo ki bom yo sngau ya kijing shisha hato donmo ki bom yo sngau ya ka gospel talhadu kijing wan arsen jong Jesus Christ Boleh sibun ya kajing kelim, kajing keli kebadan kam, hatu barok pertaikan tip ya kajing sisha nang pun kibriu hadok mentah kimpat ya sngau ya ke kerteng jong ujisu. Handro yang kuat rok bani tu ya pi, ba pim dai banduk jingkerman pi ki Kristan, namar ke gospel kala yat mentah. Hatu barok pertaikan ya sngau ya kajing sisha hachwa ba ujisu nuan ka jubah ka dai haoi, namar ublehi uong. Hadok ba barok pertaikan ya sngau ya ke kubor te unwan. But kami sesuai ka tho ya kani ka jing tho ka basngo tenat na ka kitab jingale bakrau ka sla ka ba hendris pa nyau ka sla ka ba hendris pa nyau ko aban pule ya pi ya kani ka jing tho ko ne ublai untrai kamba lengba ka jing basngo red un ya lam ya ki men sem ba IT lut ban pen kentang ya lade ban trai ya ka kam jang u ban men sem un pen tibet ya ki men sem basngo red nak benta ka kam jong ki briu jong ka jinget kin letre ya ka kam da ka jing shir ham bakhoid ban pla ya ka ktien jong ublei bada ki hajar ki bom yo sngew ya ka khubor kin yo sngew menta ya ka khubor ba shisha jong ka beneng ha ki sngi ba khado la pi pule na kani ka kot last day events pin yo iba ublei ukular ha ki sngi ba khado ba untre kam lengba ki kot lengba ki kitab baper bat pen sapriang ya ki kitab jong ulengba kinong sam ya kini ki kot hakawai kaliang bat ublei pen kam ya ki briu ki bamdon ya ka jingnang jing start handrai ka bor jong men sem ba khoi un ai bor ki un ai ki ya ka jingnang jing start bat ka bible krai tho yang i ro ba ublei un pen kam ya ki angel ki jong pan krisyan ya ka kam bat ka kubor jong ki lai angel kan ya shabalo barok keleng saudong ka perthai shabaro ki shnong shabaro ki jaka shabaro ki kunhun bat shabaro ki jai ktien kalau spesifik bahkan kut habaro ki jai ktien ki jai grup te kumta ka ktien jong ublei ha oj kan ya saudong satlak jong ka perthai lada ublei ula ban pen kam ki khat ar ngut ban pur ya ka kubor shadow ka jaka ka bangingi don menta ublei ula ban pen kam yang ngi ki hajar ki ringai jong u ban pendep ya ka kamram ban pen yo sngew ya ka kubor ban pen sawa ya ka kubor shabaro saudong saplak jong ka perthai ban ublei pen kam ya mensim jong u ban le ya ka kam baladangi yo ya mensim jong ublei da shisha ngin sa yo ya ka bor jong ublei la da ublei ula ban ai le air
ai mensim ya ka wai pakawai ka jing im ubleru ula ban ai ya ka khubor jong mensim sya ka wai pakawai ka jing im. Kumlay siwan pastor ya kena kecing cuba apa jong pi haoi dak ke hajar kinya sngau ya kena ke khubor bat ngi scam hero badi ke hajar kin wan cha kecing kala ka mod kumbangi nilai pule ha kena ke subject ke jangi but increment scam by we nangi ngidon ya kena ka duty ka responsibility ke jangi bayasam ya ke khubor cha ki we bat ki breu dak ka bayasam ya ki kot dak ka ba pi plamen sem dak ka ba pi alap cha ki na ting ke jong blai lane kalak ro dak ka ba pi kendu ya ki breu ha kena kopor bat ai ba blai undon kala bat pi la pi le kena kam an penyo sngau ya ke khubor ke jong ujisu ujongi bat mentang nya sngau yang ya ke jengkeli na ke man pa jong Ke ka kamram jong uwe pa uwe udkot balang haka jing pertabajam Pastor Sumbhaya Samhangi. Aku boleh sebut pasal meri ya ke jing pensyai ke jong pi hakaba ngim hapan am ya ke ban saja ve ka pol ka ba ngi hapan am menta nama anda ngi la pediang yau mensi makui menta la yo tiang ni ka bo ublan pun sana penan kam yang ni wat hakapol ka ba ya tam kam tam hakaba ya ka sandilo mensa pentrekam bagi por jong kepertai bat keborniam dukum jo tementang ini pai sya ka jingkeli ka babon ban ini asngap ya kene ka jingkeli Ta ko play sibuan ya kata kecing keli kebadai na kebenta jongi uwei bawei kum u lani kedekot jong kepalang basa jong play ke ke kamram ke jongi hoi ke kamram ke jongi kum kedekot balang kum ki kristani kadai ba ngin long ginong ya shimbenta haga ni kecing perta ke bacam ke komisan ke jong Jesus Christ ke hukum ke jong Jesus Christ aswabu leit no na ke pertai ya ki senran ke jong u kalong to leit se ke pertai barok ka wai ya lap ya ke gospel ha ki jat penriu barok bat kata ke hukum kam dei tang ya ki senran bat ka dei ru na ke benta jong pi ba jong ana bau Jesus ong to ki leit penlong senran ki penriu barok timangi kum ki khat jong ka balang basa jong blai ngidon kam hagaban ya shimbenta hagaban perta ya ke kubor na ke ketian ke jong blai lesi piong bangim don sap ban yalap ke jing shimbenta ke jong pi kala benong de ke pi duai na ke benta ke ni ke jing perta ke bacam pi sha jing it na ke benta ke ni ke jing perta ke bacam pi sai ber blai na ke benta ke ni ke jing perta ke bacam bagalong ke bacap bahkan long kebayat syapran kailan wai ke thok pa wei ukhuan jong blai lani ke khuan ke jong blai kedai ban mi shakmat kedai ban mi shakmat hagaban ya lap hagaban perta ya ke khubor ke jong Jesus Christ tikum kit khat jong ke balang basa jong blai kum kita ki pen kre na ke jingwan ke asian ke jong Jesus Christ nasungo bagari ke kamram ke jongi kadai ke kamram ke jongi ban yalap bat perta ya kene ke kubor kijing kersan ki jong pi bat jonga namba ki pisa pelan kijing kersan ki jongi namba ka bor ke bangi don bagi sap ki pong ki bangi don kadai sibenta na ka jing sibenta jongi ha ka kijing perta ke bajam kijing hikai ke pi hikai ki proyo la kalong halor ke jing kwa jing khia ki Bible study ki bagi mi pulai ber ki proyo kini paro ki shibata na kata ke perta ke baca andrei idon kam kum ke balang kum ki khat balang bangin pendam ha ke jing duai bangin ai tilut paro min bretno ya ki jing sarong ya jing kwa bor ke jongi bat bangin penlai jing mot ha gani ke commission lani ke hukum ke jong Jesus Christ kata kalong ban yalap ke gospel ke hukum no ke gospel ke babam jukot baru Jesus Christ unwan kloi ke bless you
boleh sibun pastor ya kena kecil jebab ke jong pi hoi ni kinong buat jong jisu ngini ban penbana ya ka kubor mat pelong senran iya kibreu hoi ni de bas ngau tu ru ha kejuk kopor bangi baro ngimla balong ki missionary ki ban le lap cha ki chaka ki ba pher la ne ngimla balong kita ki nong yelap ki ba crown Henry tăng kawe ke jingkerman ke bang kwa ban IP nak keting ke jong oblay ke bang la siam naw Matthias kon long basan gan khot ke bakhat lai ke bang pi long kamlu ke perthe hoi ngim la balong ki missionary baro ngim la balong ki pastor baro ki nang la baro Henry ngi de ban long kita kamlu jong ke perthe man pen bang ya ki breu na pan yo sngew ya ki breu ki ba hajen ying hajen sam jong pi ba jong nga iwe pi we Pemintang yang sengaja biang ya kecing kelin nak men para jongi. Mensim kucing itu lepa, Ukraine capang ki babon nak ki weipat ki balang, bat nak balang Roman Catholic ki banwan syaka balang jongi ki baladap da kabor. Kumno kata kan wanja, kumno ngin kener syaki mensim ki bana ka weipat ka balang bat ki kenhun benriu. Ka Bible ka kran syai kat kum ka gospel Yohanes kemang bersifo kan rio. Ublay udon ki we pat ki langrot na ki we pat ki sem baru ong kadai ka kamram jenga baru walam yiki. Ba anakin yo snow ye ka surjong kin put ya nga. Kai ka manginang nang ne ka long ba ki langrot jong ublay ki don ha ki we ki kin put nyam. La ki long ha ki nyam Muslim ki Hindu lene ki we ki nyam Protestant ublay udon ye ki langrot ki jong. Tapi namar kata-kata ngimdan kaban penrem ni ki wei pat ki priu de wei ka jingai namar ki dan ki priu ki jong play ki pi ki play kini ki priu ki pat yo pediang ki jing shisha hande anda klay snow ya ka jing shisha Jesus Christ on kin sawan bat kin dan ha ka sam junga ha kisni ki ba khado shobo Jesus Christ punwan kan dan tang ka wei ka pala na di tang ka wei ka kan hun riu ngai bat ni syam ya kata ha ka kitab jing pat pau khar ar kan yo bo blik wang ki dan ki briu ki bayai ne ki ba sumar ki hukum ki jong blai bat ki ba bat ya ka jing kha ki Jesus Christ ki balan ka jinget ki jong Jesus Christ baru setan uswo bitar let ya ka ne ka bala ka ne ka briu ka ba ya lap ya ka jing shisha ka e ka khubor jong ka ni syam ha ka kitab jing pat pau khat sao ka khubor jong ki lai angel ka khubor jong angel baning kong kalong man ting yu blai sumar ki hukum ki jong ai ka jingo ka jingero yu namar kelawan ka por jong ka jing bisa nang ta ka kubor ka ba al jong angel kalong ban baka Babylon kala kelot ka jing kai ba bakla jong ka Babylon la thap madat bat lana yo ya ki jing kai ba lamber jong ka ba kamla shu ban yeng ha persya ka jing shai jong ka gospel nang ta kubor ka balai kalong ba ngimli ban mani yo mra khaw kani ka kubor ka ba ublay un sa ai kisni ki ba khadu but kani ka balang kan nyalap ta ka jing shep ham kini ki brio ki ba wat ublay ibenta e basa kini nyalap da ka jing shep ham da ka bor kumba kalong ha kisni jong ki apostol men ba umesim ko hab sni pentecost ngishem ne kani ha ka kitab cepet pau khat pra ka bening kong ba da ka burom jong umesim ko kin lek bar ka gospel kan priang keleng sebab ka pertai bar ki brio ki badan ki wei pat ki ken honyam kin sami nama ka jingkhot ka jong play ha ka kitab cepet pau khat prat khat basat lo to mi no upat lang tanga ublay udon lau jong pat na ki wei pat ki ken honyam bar ki ne kin sami ana ba ka jingkhot ka jing perta ka bajam kan chia shwabo Jesus Christ on what college board. Amen. Keblai shibun pastor bang yo I ba ka jing trai ka jong mensi makhoi ka dei shi banta jong ka jing khat ka jong blai bang in yo ya ka jing mani blai ka bashisha namar ba ka pathe ka la kuma blai khat ba blai udan yaw shi on ki kun ki jong ka ki wai pat ki kun hanyam ba ba mensim jong blai trai lang ba jong ni ba hakiru ka dei ka thong ka ba blai khat bang ken mau yu ku tau nong thau jongแต่กันนี้ก็ได้กับบางอีละบางยศเนาะบางเงินดอนมันตามสตังยากีอัลตลีกีจิงกิลีบาง
ngini sngap ya kani kajing kali ka babot ka jing kali ka ba arpo ka kitab jing pen pau ka kren shapang ka jing khot kerteng ye ki pop jong ka Babylon ki ei ki jing perkhat jo phi shapang kata Kublai shibon na kamta ka tu jingkali ka kitab jing pempau ka kren shapang ka jing khot kerteng ye ki pop jong ka Babylon ke ki jing perkhat jong phi shapang kata hoi ngitip baki pop jong ka Babylon baka jam sim lani ka balang ka babakla ka dei ka pop ka bakraw baka ta kalong bakala brat no ia ka jing sha jo ka ting ka jong blai shaka khndo bat ka baar da ka jihikai babakla jo ka klahikai ka perthai baro da ka jihikai ki bamlong kat kum kanong rem ka ting ka jong blai patotip bo blai un sa penshitam patotip bo blai un sa the ik ta ki nyow tuliki khlam ha kita ki brang don bat ka bat ublai udon ka jingkhot ka bakerpang ye ki briu ki jong u ha kita ki banget ha kita ki be i ka ting ka jong blai ublai la kran ha kitab chimpun pau kalau nong bakat pra ka dekat ka basau ki tim la pasam sim ki ba ong kumni ting lai snow ya ka wei par ka tin nabneng ka da ong to yami no naka upailang jonga ba phen om shanglam ba kita ki pop jongka ba phen om ya priang na kita ki jingyap tham jongka kani kalong ka jingkhot ye phi wei puwei ki polok ki ba page ya kani ka channel ba page ya kani ka video ublei ukhot yanga ye phi bangin ya mi no na ka balang ka babakla lani na ka Babylon ba ka jam sim kham tam e ba pani so ba ka kanhun ka jong blai bat pun kre ela ka jong jing em ya ka jingwan arsin jo Jesus Christ bat pun kre ela ka jong jing em kham tam e bani omat bani odiang yo slap ba khadu do bleng kurku ya phi boi puai ko be shibon Kumlei shibon pastor ya kena kijing jubab jang phi ya kena kijing kali hoi ka Babylon ka ba hikai ya kijing hikai ka ba bakla bạn ngitip hiru na kubo jong kilai angal jing me pau khat sao ba bale ba ka Babylon ka klon namar ba kam shem pensngau la na kam shem priang ya kubo ka banan kong jong angal banan kong te kalong sha ka badan kam ban sngal thu ya ka kubo jong kilai angal bat ya ki brero ki ban ya sngal ya ka kubo na ki breu ki jong oblay ki ban pensngau thu ki ya ka ta ki jing sha te sai sin bien kublai shibon pastor ya ki jing jubab ki jong phi mentang in ya sngal bien ya ki jing kali na ki heman para jong ni karukom jingle jisu mensim ke jingi thola pa ka ong badai tang da karukom jingle jisu ka bantrei kam ha ka ba ngikner bad yalap shakiwe hatu phila ban batai ya kata Kublai shibon ya ka jing kelim ngidon kam ban pendon kam ya ka rukom trai kam jong ujisu ka rukom trai kam jong ujisu khnang bangila ban wan ra ya ka jing job ha ka jing kner jong ya ka gospel sha ka perthai ka jing pen sapriang jong ya ka gospel sha ka perthai lan pikin mau ya ka gospel ga ya ka sabbath school ka bangi ni pule how new snam kadon ka way ka gospel ka sabbath school ka bangi ni pule ba ka ya tho yang ni ba kumno ngit ha ban ya lap ya ka gospel ban job ya ki men sem jong ki bru ban ya lap ya ka gospel ban job ya ki men sem jong ki bru kam don kam yang ni ban let ya lap nang ta expect ya ki bru ban wan cha ka jing kala ka mon em dal ai lai ngam la ban wan ra ya ki jing job kum ta handrei hagal ko sabbath school ni kit mau ba jisu pen kam ya sandali ki mad kum no ban wan ra ya ka jing job ha ka jing ya lap ya ka gospel kemudian kong ujisu mingle bat ki ujisu mingle bat ki ngiro ngidon kam ban mingle bat ka perthai khnang bangi la bat sngu ya ka jing don kam jong ki ya ka jing jong ki ka jing tolot jong ki bat ka bor jong ki ka ba ar ujisu isin ya ki haba mingle bat ki usyam ya ka jing duna jong ki bat isin ya ki dan ka benta ka ba jisu yo iya ki pai ba ka ba bon ba isin ya ki namar pam don nong hap lang brot mdon nong syara ya ki bat kebenta ka balai haba isin ya ki ya kendo ya ki jing jong ki ujisu ya kendo ya ki jing jong ki ya rap ya ki da ba penkhia ya ki lane da ka ba aiman se ki dua ya ki ya shong bat ki ya pelut por bat ki
ui kenduk ya kijing jong ki bat kebenta kabal sao haba ulek ya kini ki lightly uya mingle uisin bat uya rap ya ki u job ya kajing shania jong ki kebenta kabal sao kadai bangi ha ban job ya kajing shania jong ki anda jisu u job ya kajing shania jong ki u khot ya ki u ong to bod yang kini ki sandali ki mat kidai kerkom terekam jong jisu ngi ha ban bud ya kini ki sandali ki mat kerkom terekam jong jisu bangila ban wan ra ya kajing job ha kajing pen sapriang jong ya ka gospel shaki way ngakwa ban pule ya pi ya ka way kajing thot jong ka Mrs White na kajing naka kot ka ba naka kitab ka kerteng ka Ministry of Healing ka sla ka ba chis pa sa pulai ka ongom ne tanggur kom terekam jong jisu hi ka bala ban wan ra ya kajing job ha kajing pen sapriang ya ka gospel sha ka prothe kublai Kabelaj paso ya kena kijing jubab jong pi ya kena kijing keli kalong ka basai ni baro ngila ban sengau tu ya kena kemat ba jisu penenkam ban trekam bangi baro ngini ban trekam kum jisu pada sai sin biang akwa ban ai kublai ya pi baro ki ba ya dan mentalang ha kena ka jing ya discuss jing batai ki jongi bat ngi kerman skam ba blai unang ya dorong kala bat ngi kat bangi nang peteng man le ya ka kam ka jong u bat to blai kun kui pi we ngin sai kendu biang lasham te ya kublai shibon ning kong ngaso ban aingu ya blai na ka banta kan ka lat bangila banyo sngo ya kini ki jing pensai ki ba so tenat bha halor kan ka subject phang uslap ba uba khado barangej bakalong ka jing kerku na ka banta jongi i we pe we baro ki bala ngap ki bala sha skor bha ya kini ki jing kai bat ngangej ba ublei unang ya kerku yangi na ka we ka posh ka we pat bangin tip ngin nang shu khnang bangin long ki ba pikir bat ki ba pen kre banyo diang ya ki jing kerku ki jong ublei totong yen duai na por ko khpa jungi bha peneng ngi wan ni ka ban aingo ya me au blei hana khlimat halor ki daw ki ba bon ba ki ba mela kerku yangi na ka we ka posh ka we pat bat ngi aingo na ka banta kan ka lat ha ka bangi yo sngo ya kene ki jing pen shai ki jing pen sngo tho ki ba don kam bat ki ba sngo tanat si sha na ka banta ka jing tip ke jongi i we pe baro ya ka ban pen kre ban yo diang ya uslap ba uba khadu te try ngi duai ba menang yai penroy yangi jing tip ke jing sampang ba to ai bangin yo ya ka bor bangin penmlien bangin ya kini ki kai ki bangin yo sngo ya ki bangin latip ba to nang penroy me atrai ke jing bakan jaman siam ke jongi khnang bangin ya na ka we ka sngi ka we pat ha lor ka jing pen krek ke jongi ya ka ban yo diang ya uslap ba uba khadu te try ba bha kerku langi baro iwe piwe ki bla ngap ber ki bla sha skor kerku atrai ngi na ka we ka post ka we pat ngi dwai ngi pan ha kerteng bathyang ta me ka jong Jesus Christ amen